Kinong song snong ka paham rio kilamat di kala jabo basma iutung bha kabala mi na ki artli dukan dhaba ki ba puntut ya ko jabo lengba kinala Ketika jing pentut kalakta sikat daya ka koi ka kia kinong song snong ha ka wei ni ki dong ha ka teka snong paham rio 1 Kita ki artli dukan dhaba ki kentup ya ka highway 2 dhaba bat kasarda ji da dhaba Kumta kinong song snong ki balamat di ketika jing harengkat ke jing kersan lang da kinoy alam ka Ribhoy Youth Federation RBYF Nongpo Circle balalam kemat usamla Ariston Rindong Sngi haka lai tarik uyayong arja arpulai kila lech sakite ki artli ki daba banyak kendu ki trai bandawa ban khang khadap shwa kat bampat la ban penbiang ya ki rukom pentoi jaklia lengba ki nala toi ki baya lengba na jan ying jong kite kinong song snong Hakete ke jing ekran kitrai dukan jong kita dhaba kila pen ko ongo ila di da ka baki khang no shwa ya ki dukan kat bampat la ban penbiang dagi pipe ban pento ya ki jaklia kadang kadang kuat ban khang le kuat ban clean ke ba kuat ban khang shwa ring ba mata sikol mo pat biang kan la biang kan la te ni clean mo kata iki buat keyboard ka anya di ban page kata jadi pan pensngap ya do ya skor iki habe ya gitu ya bagi kita bagi sam amman butang dan ban le da kan tai pankalan di kam jam nomor ba bukut di sini di basi binjar di bestam jadi gitu nasional ginang jong kan kadang apa ban ko di lo adin manglayo ka city pan jingarap nagalayang gini ki nong di basa ini idong agaba jingtu jaklia naka highway daba ba naka saraji daba kadan ngilawan ban Wan page iya kan ega jinjabo menden mas nuai ke jingsang. Hari kita ngilap siapa ke dega polisi ke jinjabo ke jingbun jingki ni kanyong ke jingbun jingki ni perjong. Bat ke jinjabo bat ke jingsma ke bami nak ke jaka. Bat ni syam ni ba kini ke jingsma kum kini bat kakta syah ya ke kaya ke ba. Nadu ka bam ke di kanamlong ke bukoi nak dau ke jingrap jingki ni kenyang kini ke kanying hagi marba mardi jingki bat ka ba ka yu ka ler kimyo ban ring mesim ke ler bukoi kan ka kata ba kam tame gi kunung gi beret gi beron ha ka gi basa ka dong ti ngilai akaran barang basnong ngilai akaran stu jumut bayong ba insale no ya ka ban snai ka temporary nala da ka ba ai dong pipe ba kan kan tut klem ka jisma sha ka dong bat nagalyang juga di pipe anak snong pat yong ba lada empat la ban snai ini ban ai unu pipe dan ban snai kana la ka paka baga jinsma kanam hair sinistai kanam hair ka dong ka jengki ki kerpat nangi ba ngin khang shoy ya ka daba ya kan ka daba bat hadin balada bande akam bat sapli biang ka daba kumba bakaniat kumba ka diat boros kata abang ikran bat ki armut kini ki try dukan kini ki manager yang ki atli ki daba makali yang juki kamda ngamda i bagindan kata ka kajike khli nakamta ka pat kya jong pai ba ke bangai i ba kil kham ki khli kalong ba anta ka kam ka jam la jong jenda kil along kita gi bru ki khli kinom kanam ja kam kane ka ban wan kane ka nala ka basma ka ka basma na kini di dukan ki juki ti they are earning kini ki pai ba pat ki suffering de kane ka long ka ka ba ka bam ba na ka ta jong ni kum ki nong shnong hasnong la jong isap pun tu jebo ha gini ki mender ki buan bolas ni ki buan kamai pun keji si segala ni Adin asyik negara yang khang ni kati dukan angkun kata sini. De hadu kalau pot ayah ki ban pli kan ne pun pak pli hadu dah tidak pernah kam. Karai ban khang ini rabai ke karai jong kinong sung jong kan kedong. Ban kalyang jumi ni suai dengan jingi harap ki. Pada karai ban pli yang kena kanalaru asyong. Ini suan niwan hang ne ban harap ki. Ban kenang ba kata ka sur ka kimnot ban keren kata itu. Toswa ban pois ta jingkren ngasno ban aku beswa ya i fi ngam pisang balang presiden bidon kat pani kunju ya grup jong ti par away sa pila simkia halo kan ka jing komplain na kalian jong ni ki basa ta halo kan ka jing smart te khendian ka ban su detail ya pi habide bagan ka jing ka bangi ngila komplain no te na kalian jong ni kum ki nosong snong basa ta halo kan ka jing smart ngila komplain surong basnong te urong basnong ngila komplain la sisien dei na kalian jong claim simkia halo na kam banda kalian juga ngela pelai di sosial media ro ngela pelai ndai ngai na kiliang jong kasnong kam simkia te hadin pat ngisa pha ga city so DC commissioner Ribhoy district te ula pha yo magistrate jong ban inspection ya
habide ban ka dismah ne pabrio ndai nakaliang magistrate ukam ai ka proceeding hakabide ba kanika jingwan inspection jungo kani dismah pabrio te kumbang isutu ba ka skim namanta kanika sinong pabrio la de penmang na blog do video barim te ka skim kala adon ka work order le ai nam ta ka sinong jungi ndai ka basulang wapat balai iklim yi jing teh do mata tenga ngala ong yo magistrate hadu kapor badai ku video ngong badai ban investigate halor kani ka kam balai kampentre ka kam hadu manta te ko bang on kapor support ba kine ki daba ha ba ki wan hapo kasnong jungi te ki dei bang wan ra ka jing khoi ki jing suba kam dei bang ta yo pai ba ta ka don jing ta yo pai ba ngi jong susnong don ka hok ban complain no halor kani ka kam te na kalian jungi ngala persang ban thau gila kalentin ringi iba kanika kam ka sukulan na kapor te ngimban se ban coach don ni pi kumi sang halang tiba train nam ta ka bahakamian jong ka imlang salang jong ka snong ka thau te nakalian zo pi hai por baknian ngala persang ban kren iba ariston pendong sngi ban nakalian jong i lalum lalang yakni ki para member jong ibaro pile akuelang manta ban nakalian jong hi kerpat manda ka sngi lembaga jing yo i zo pi dei jong hikmat pirwan jong hangne te nga kerpat nakalian jongi ki basa akta halo ka jing sma utung te ba pin sim ya ka action manda ka sngi tamut ba dei ban khang sis ndon ikini kidaba te lada ka snong ka kloi ban tre kene ka kanala hang ne ka kloi ban penba tamut de ban plai kloi no wat kene ka dabaro tamut kat pat snai kene nala de ban khang swai kene daba ne ko yo ka tau ka ba penlong yu bonom sim khia halo kene ka yu umdon ka responsibility nam ta kene ka snong joni te usukular ngak tin kene ki pai ba hi usukular bangan sule no nakatarik naka sngi usukular kan ndrei ka kam uklem le hadu menta hi de nakada nakalian jungi ngimla sa asu lo kane de nakalian jungi ong bang ikwa me ba ka kam hi kan dei khamjam bani ka tin ta de halo kane ka nongrim kan kajing yami pat ba jongi kane kasi na benta kane kanala na margim sola sa asu kajing sma utong na marabun sin ni sa yok pang kikon gikti sa yok pang namar ka jing smau kenyang jing pang na bami na kanika nala uskan wan dem mang tu teki wan dem ki marba mardi jongi ta nalarang taru ta ka jing smau tung ka bam la sha shu kini ki kenyang jing pang kin ed haki marba mardi jongi ki khon ki ti jongi kin sayo pang lun de na kata kada ng yami padba halor ka to bang ila penmi la hadin arab nai mo hadin arab nai ila penmi apa YouTube channel kum tu ngila penmi apa media tang ngi iba kini ki dahaba berarti ki klim lai halor kane namar kata ngi kum gidong song snong ngi so jenjar ban ngi so lang aman sim ken namar isutan man kas ngi kale erja kleta ha ngi la yakran sorong ba snong rong ila ai jing tho kum tu chawrong ba dong rong ila yakran na kapor ki ong ban sna no kene kanalan re hadu kat kini ki por bat sna ra nakaliang jonga kum kanong song snong ang ne tanga kwa ba kat bampat sna kene kanala kat bampat biang kene kanala nga kwa bakan ban khang no kini dah ba hadu benda dep snai kanala